ngala jit panjang nak parti All India Tim Congress ani ke AITC mar bagayo I bagadon ka jik tumbu jong ne ka seng bangang ayeng nak ta kham tam be nam ta ki marginalized society badut basuk but kuma kalong ka kentin Trinamool Congress kumut kasur jong pai ba ngayeng ham ta kasur jong pai ba ngayeng nam ta pai ba kinong rep ngayang nak menta kinong bela ngayang nak menta misteri ngayang nak menta kinong sundukan barit baria ngayang ru nak menta jong kinong ke school amar kini kita iki benta jom ka imlang salang kiba kham duna hagi babun ki benta nak menta karoi kapa jong ke jala jong ni taba ki ithra ki mat ki ba kham kong san ba phin wanra akane ka election aja akula Alor ke nan kam jong pai ba man kasni kimat ke bakongsan ki bangang yang nam ta ni election kalong ka umbam komdi kenti singking ki surok but kham tam me na ko ta jong man kan tiu ya ka jenang jing start ya ka education sector akwar ban kan tiu ya ka leng jong ka jing kot jing kya ha jing ti ka sarkar ya ka kot jing kya akwar ban sop ya ka unemployment jing bom yok kam jong samla kham tam pada kajo poru midang duna hang ni kham tam hari asara jongi midang duna ha kaliang makin tiu ya ki sports ba pa ni don ya ka football hang ni ko lo popular sports hang ni dan rai ha ki ba ki benta juga sports kum ka athletics ko volleyball basketball cricket bat ki sports ngimpat don satia ya kita kin infrastructures kini kita iki katukan ni point ki mat ki bang aku aban trend collection bang lajukan hiru man ki meeting mengakan ini gicu jupan bat kipat ba ki bidang kan point mengakan to ba le se ki jingduna ki ba kham kong san ka ne ka leng jong ka constituency sora ka ba u le u MLA ka am ti no ndai ngakwa kalong ba ki babun ko mai thum tang ging dona kalong kaleng jong kalenti ka singking kaleng jong ki surok kaleng jong ka ka wa pat ki wei ki benta nak benta ka roi ka pa jong ka constituency kham tam kumakan mentan kaleng jong ka ki school ki college ka yang jong ka kwai ka khia kaleng jong ka jing bom yo kam ki samla jing thrang ani ka MCCL ka ikam ku ban news pa ngot ki breu kata direct employment but nalo kata ki don ba seru sagi ni ki indirect employment ba kinong supply ki yo kam kinong bela ki yo kam kinong didukan ki yo kam rei da ki jing khang yo ka ne ki semen kelawan rakyat ki jing ko bon kham tam ya kinong sara